Hai perlok kublai shibo na EP ki syang tunat ban pet yang channel jonga. Hakan ni ke benta ke bahnyo nani kai no EP ya kita ki perlok jong u chord A. Ha do u chord G. Kia ki perlok jong u chord E ki sautli ki perlok ki bejantam jong u chord A. Tong sedang hakan ni ke por kia ki perlok jong u chord A. To ki perlok jong u chord A ki long A nang ta u D nang ta u F sharp minor nang ta poi sa u E major ma to si sen ngan ong le A major nang ta poi sa u D major nang ta poi sa u F sharp minor nang ta poi sa u E major to gitu gidai gi perlok jong u chords A major ma tengah tem start kalau komne to gidai gi perlok jong u chords A major temen tapat ngan poisa ki perlok jong u B major chord ma to new day u B major to gidai gi perlok jong u B major perlok jong u B major ki long u B major nang ta u E major nang ta u G sharp minor poisa F sharp major to sijisin u B major nang ta poisa u E major ni poisa u F sharp minor o G sharp minor ma G sharp minor swal poisa u F sharp major to ada tem stepat kalau ngomne gidai ki perlok jong u chords B major taman tangin poi sa u C major chord to ki perlok jong u C major chord ki long u C major chord to nang ta poi sa A minor nang ta poi sa F major poi sa G major to kita gidai gi perlok jong u C major si sen ngang u C major chord nang ta poi sa A minor nang ta poi sa F sharp major F major ta poi sa G major ta ada tem start kalau komne gi perlok jong u C major ma tanang tang i poi sa u D major ta u D major pat ki gi perlok jong o ta perlok jong u D major chord ki long u D major chord poi sa u G major chord poi sa u B minor nang ta poi sa u A major ta sijisin u D major nang ta G major nang ta u B minor nang ta A major to kito gidai gi perlok jong u D major langa tem start kalau komne to kito gidai gi perlok jong u D major chord to menta pat ngi poi sa u E major chord to gi perlok jong E major chord to u E major chord ta poi sa u A major chord nang ta poi sa u C sharp minor ta unero dai u C sharp minor hi tang shini kala jingai plat ban teban tang ira na yo C sharp minor hang ni kumabat yo B minor hi hakam ra ka ba R yo C sharp minor lo ngibat ha ka kamera ka pasau wai R lai sau tang ba kumabat yo B minor ma ngibat yo C sharp minor yo C sharp minor ta nang ta poi sa B major ta si sen perlok jong E major ki long E major
nang ta poi so A major nang ta poi so C sharp minor poi so B major ta da tem step part kalong gumno kalong gumne to kita ki perlok jong u E major chord ma ta man ta pat ni poi so F major chord ta kia ki perlok jong F major chord ta F major chord ni F major chord ni poi so A sharp major ni dai perlok jong A ni dai perlok jong F major ma F major ni poi so A sharp major mengitem hang ni A sharp major kejo kesur tang mengira no sene kenang ban kamsuk ni sekala jenga plat ban tem nang ni sini kala jenga plat pi taban kamsuk tang ngira no yo ni A sharp major hang ni rujoi asnya de kejo kesur jongki tang bang ngibat kumabat ya u B major ngibat ha ka kamera ka ba ade kamera ba ngibat yo B major an to yo A sharp major pat ngibat ha kamera ka benengkong ki kom bat igi sempri akti kilong kum joi ma to ni udah A sharp major to hadin A sharp major pos wai ni poi sa u D minor dan D minor pat ni poi sa u C major ani tur ko joy ma ta sisin u F major chord perlok jungu de F major chord ta ni poi sa u A sharp major nanti poi sa u D minor ni poi sa u C major ta ada tem keloi kalau gumne kita ke perlok jong u F major chord ta mentapat min poi so G major chord ta ke perlok jong u G major chord ngale hikai pi tapi kan mau ha ka benta ka ba R ne ba lai ngam kan mau ba te kini kita perlok jong u G major chord ta G nang ta poi u C major nang ta poi so E minor poi so D major ma ta si sen G major nang ta poi C major nang ta poi so E minor nang ta poi so D major ta da tem start kalong gumne ta to kidai ki perlok kisau tali ki perlok jong way u chord ma na do A ha do G tengan sa hikai ro EP ya ki minor ma ki minor ki long la ka jong pan dei shu kum to yong A minor ha do G minor te ko blai shi bone ngai scam pila practice ba ngai scam pila pet ni kita ki video bala dep pila hikai la de te ko blai shi bone ki jing ai men sim jong pila ai men sim shi shai nga te ngin si kendo pat ha ka we pat ke video telepin pat like empat share empat subscribe ada pidang dai ki sing menengkong so ba subscribe kenang ba pin yo ai ga updates ki patamai ki bangan sub load share ma ko blai chi bo ni pi ka ni ka por